Ko hynmen ko para, ha kane ka Eucharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Patricia Kharwanlang ba don hapdeng ka jingshitom, duwai na ka bynta ki khun jong ka baroh san ngut kiba dang sngewsih ba kin nang ïoh jingtngen, duwai na ka bynta ïa Aiti Kharmussulman ba don hapdeng ka jingshitom, duwai na ka bynta Mildred Kharbutna bad Georgina Kharbutna ba dei ka sngi kha jong ki mynta ka sngi, duwai na ka bynta Mebala Aikhun Mary Kharkongor ba dei ka sngi kha jong ngi mynta ka sngi. Duwai na ka bynta i Sylvester Ïapynïaw, ka jingjatai bymjukut mynsiem jong i ba la khlad mynnin miet namar ka jingaccident kali. Duwai na ka bynta Bernadette Lyngdoh bad Michael Nongrum bad hynñiew ngut ki khun na ka bynta ka jingngeit, na ka bynta ka jingai halor jong ki. Duwai na ka bynta ki ïing ka seng jong Spin Surong ba in ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngin shim jingrwai sdang ka Mass Bakhuid na ka nombar 22. Nombar 22. To kmen ki ko briew kiba don ka mon babha, ale phi baroh ale sha Bethlehem. Kmie ïa uba dang kha, uba dei u Nongpynim. Ale ngin ïa mane ïa u, ale ngin ïa mane ïa u, ale ngin ïa mane ïa U Trai Jisu. Ha kmie u Khun Blei, uba khana bymjukut, bad phi ruh u don mynta ha ka lyngdoh. Ha ka shipahiyuhtia ba la siang tang da u sngew. Ale ngin ïa mane ïa u, ale ngin ïa mane ïa u, ale ngin ïa mane ïa U Trai Jisu. Ko hynmen ko para, ngi sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka jingkyrkhu ka jingai baroh kaba ngi la ïoh pdiang ha ka sngi burom Christmas. Bad ngi don bok ruh artat hadien shi sngi jong ka sngi burom Christmas ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka ïing ka sem bakhuid. Ngi baroh ngi don ka ïing ka sem bad ngi dei ban pynkyntang ïa ka ïing ka sem jong ngi da kaba pdiang pura ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Bad to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ki kmie ki kpa, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ki hynmen ki para, na ka bynta baroh ka jingaiei kaba U Trai u la tei seh halor jong ngi. Khamtam eh lyngba kane ka sngi burom Christmas. Ngin aiti ïa ka jingangnud jong ngi, khamtam eh ki ïing ka sem bym pat biang, bym pat biang, bym pat long pura lyngba ka sakramen. Ai U Trai un nang pynbiang ïa baroh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingai jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ka Balang ka ailad ïa ngi ban puson shaphang ka longïing longsem, shaphang ka ïing ka sem jong ngi. Bad ka Balang ka ailad ïa ngi ban pynkyntang ïa ka longïing longsem jong ngi da ka bor jong ka ïing ka sem bakhuid ha Nazareth. Ha ka ïing ka sem jong ngi ngi don bun ki tam ki duna. Ha ka jingim shimet jong ngi don bun ki pop. Dei namar ki ri shimet kiba im ha ka ïing ka sem ki duna ha rukom ka ïing ka sem jong ngi ka long kabym khuid mynta. Bun ki jingtyngit ka la rung ha ka ïing ka sem jong ngi. Don bun ki pop kaba roi ha ka ïing ka sem jong ngi. Namar ki ri shimet, namar u kpa, namar ka kmie, namar ki khun, namar ki hynmen ki para. To ngin sangeh shipor ko hynmen ko para, ïa ki pop kiba ngi la leh pyrshah ïa ka jingkhuid jong ka ïing ka sem. Lehse da ka jingawria, da ka jingphrai, da ka jingleh tamasha ha ka ïing ka sem, ngi la pyntyngit ïa ka ïing ka sem jong ngi. To ngin pan map ba U Trai un sa wan shong sah hapoh jong ngi ha ka ïing ka sem jong ngi, ban ïoh biang ïa ka jinglong bakhuid. Ko Trai Jisu, ngi pan map na me na ka bynta ki lait ki lait. Ngi khot kyrpad ïa me ban wan rung hapoh ka ïing ka sem, ban pynkyntang ban pynkhuid ïa baroh ki dkhot met jong nga. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suki, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Burom U Blei shathok, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïai ïaroh ïa me, ngi nang ban ngi mane, ngi ïai pyndang burom bad ngi sumar ïa me. Ko Trai ko Blei shyrkhei, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei u Kpa, ko Trai u Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïalam Blei ha jingïalam kawei bad U Mynsiem Bakhuid ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. To ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi. Phi ki kmie ki kpa, sngewnguh ïa U Trai. Phi ki khun, sngewnguh ïa U Trai. Namar ka jingkyrkhu kaba ngi la ïoh pdiang hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Khot sngewbha ïa U Jisu ban pynkyntang shuh shuh ïa ka longïing longsem jong phi. Aiti ïa kiba pang kiba shitom ha ka kti jong U Jisu. Aiti ïa kiba la sakma. Aiti ïa kiba tam snieh. Ko Blei, me uba la mon sngewbha ban tyrwa ha ngi ïa ka nongmuna ba phyrnai jong ka ïing ka sem bakhuid. To ai ha ka jingïeit bun jong me ba da kaba bud ïa ka ha ki hok ki sot jong ka longïing longsem bad ha ki jingteh song jong ka jingïeit, ngin lah ban kmen ha ka bainong bymjukut jong ka ïing ka sem jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Sirak, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2 haduh 6, 12 haduh 14. Naba U Trai u burom ïa u kpa ha ki khun jong u, bad u pynskhem ïa ka hok jong ka kmie halor ki khun. Kat uba burom ïa la u kpa, u pynbiang namar ki pap, bad uta uba ai burom ïa la ka kmie, u long kumba kynshew spah. Kat uba burom ïa la u kpa, un ïoh jingkmen ha la ki khun la jong, bad haba u duwai ïa u, yn sa shahshkor. Kat uba ai burom ïa la u kpa, un sa im slem, bad uta uba kohnguh ïa U Trai, u pyntngen ïa la ka kmie. Ko khun, to ïarap ïa la u kpa haba u la tymmen, bad wat pynsngewsih ïa u katba u dang im. Lada u duna jingshemphang, to ïaishah ïa u. Haba phi sngew khlaiñ bor, wat ju ibeiñ ïa u. Naba ïa ka jingleh sbun ïa u kpa yn ym klet, bad yn sa ñiew kum ka jingpynbiang namar ki pop jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim na ka Salm ba 84, ka nombar 768. 768. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 1 haduh kaba 2, bad 21 haduh kaba 24. Hapeit kano U Blei u la ïeit ïa ngi, haduh ba yn da khot ïa ngi ki khun U Blei. Bad ngi da long ruh kumta. Na kane ka daw ka pyrthei kam ithuh ïa ngi, namar ba kam ithuh ïa U Blei. Ko baieit tam, ngi long mynta ki khun U Blei, kam pat paw ngin sa long kum ei. Hynrei kane ngi tip, ynda U Khrist un sa wan paw, ngin sa long kum ma u, namar ngin sa ïohi ïa u kumba u long shisha. Kumta ko baieit tam, lada ka jingïatiplem jong ngi kim pynrem ïa ngi, ngi sngew shngaiñ ha khmat U Blei. Ngin ïoh pdiang na u kat kaba ngi pan, namar ba ngi rakhe ïa ki hukum jong u bad ngi leh ïa kata kaba pynsngewbha ïa u. Kine ki long ki hukum jong u, ban ngeit ha ka kyrteng jong u Khun jong u, U Jisu Khrist, bad ban ïeit markylliang kumba u la hukum ïa ngi. Baroh kiba rakhe ïa ki hukum jong u ki ïaisah ha U Blei, U Blei pat ha ki. Ngi tip ba U Blei u ïaisah ha ngi na U Mynsiem ïa uba la ai ha ngi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka burom U Blei shajrong bad ka jingsuk ha ka pyrthei bad ha ki briew ka mon babha. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ïa me, Trai. Man la ka sneng, ki kmie ki kpa U Jisu ki la leit sha Jerusalem na ka bynta ka sngi khawai Paska. Haba U Jisu u la dap 12 snem ka rta, ki la leit sha ka sngi khawai kumba ju long ka dustur. Ynda ki sngi khawai ki la dep, mynba ki la leit phai noh, u khynnah Jisu u la sah ha Jerusalem. Bad ki kmie ki kpa jong u kim shym tip ïa kane. Ki la nang tharai ba u don bad kiba ïaleit ïawan lang. Kumta ki la ïaid lynti baroh shi sngi. Bad ki la wad ïa u hapdeng ki kur bad ki lok. Haba kim lap ïa u, ki la leit phai sha Jerusalem ban wad ïa u. Tang hadien lai sngi ki la lap ïa u ha ka temple. Ba u shong hapdeng ki nonghikai, u sngap ïa ki bad u kylli jingkylli ïa ki. Baroh kiba la ïohsngew ïa u ki la lyngngoh ngaiñ ïa ka jingstad bad ïa ki jubab jong u. Ki kmie ki kpa ki la sngewphylla haba ki la ïohi ïa u. Bad ka kmie ka la ong ha u, "Balei ko khun, phi la leh kumne ïa ngi? U pa jong phi bad ma nga ngi la ïa wad ïa phi da kaba khuslai. U la jubab ïa ki, balei phi ïa wad ïa nga? Phin tip mo ba nga dei ban don ha ka ïing u kpa jong nga? Ki pat kim shym la sngewthuh ïa kaba u la kren ha ki. U Jisu u la leit phai bad ki sha Nasareth. Bad u la ïai kohnguh ïa ki. Ka kmie jong u ka la buh jingkynmaw ïa kine kiei kiei baroh. Bad u Jisu u la nang san ha ka jingstad bad ka rta, bad ha ka jingaiei ha khmat U Blei bad ki briew. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Nga ai khublei sngi burom basuk bad bakmen ïa phi baroh namar kane ka long ka por jong ka jingkyrkhu ïa ka longïing longsem. Ka ïing ka sem jong ngi ka long ka ïing ka sem kaba khuid. Hato ka ïing ka sem jong ngi ka long ka ïing ka sem kaba khuid? Ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka ïing ka sem ba khuid mynta ka sngi, ha kaba leh burom ïa u Joseph bad ka Maria ryngkat bad u Jisu. Ïa ka jingdon jong u Jisu ka pynlong ïa ka ïing ka sem Nasareth ka ïing ka sem kaba khuid bad ba kyntang. Hato ka ïing ka sem jong ngi ka long kaba khuid? Hato ka ïing ka sem jong ngi ka long kaba kyntang? Buh jingmut ïa kane, katba phi dang sngap ïa nga ko hynmen ko para. Kylli ïa lade. Puson ïa lade. Haduh katno ka ïing ka sem jong nga ka long kaba khuid? Haduh katno ka ïing ka sem jong nga ka long kaba kyntang? Mano ba dei ban pynlong ïa ka ïing ka sem kaba khuid? Mano ba dei ban pynlong ïa ka ïing ka sem jong ngi ka long kaba pynkyntang? Ha kano ka dur ngi lah ban pynkyntang ïa ka longïing longsem jong ngi? Lait noh ïa ka jingïeit, lait noh ïa ka jingïajan, lait noh ïa ka jingkohnguh ïa u Jisu bad ka balang. Ngi la ïohsngew na ka kitab Sirak. Kane ka long ka bynta na ka kitab Sirak kaba sngewtynnat tam bad ka dew ïa ngi shaphang ka rukom im jong ngi ha ka ïing ka sem. Ha kane ka kitab, ha kane ka lynnong kaba ngi la ïohsngew, ka ktien U Blei ka kren shai kdar bad ka don ka burom jong U Blei. Ka rong ka don ka burom jong U Blei ha u kpa kaba paw ha ki khun. Honor of the father in the children. Ka burom jong u kpa ha ki khun. Kaba mut hangne ka don ka jingïadei baroh arliang. Ïa ka jingïadei jong ki khun bad u kpa, ka jingïadei jong u kpa bad ki khun. Baroh arngut ki ïasam lem ïa ka burom. U kpa u ai ïa ka burom ha ki khun, ki khun ki ai burom ïa u kpa. Kumjuh ruh ïa ka bor jong ka kmie ha ki khun. Ka kmie ka ïoh bor lem bad ki khun, ki khun ki ïoh bor na ka kmie, bad lem bad kane ka jingïatylli bad ka jingïadei, U Blei u dang ïoh burom, U Blei u dang pynpaw ïa ka bor ha ki ïing ki sem jong ngi. Nangta, lada ngi puson, ngi lah ban ïohsngew, don katto katno tylli ki mat, kaba buh lypa na ka bynta baroh ki khun, kiba kohnguh burom ïa la ki kmie ki kpa. Lada phi long ki khynnah kiba burom, don kine, kane ka long ka bynta, na ka bynta ki khun. Ki khun kiba kwah ban kynshew spah, ki dei ban burom ïa ki kmie ki kpa. Ki khun kiba kwah ban ïoh jingmap na ki pop, ki dei ban burom ïa ki kmie ki kpa. Ka lynti ba suk ban ïoh jingmap ïa ki pop jong ngi ka long lem bad ka jingkohnguh jong phi ki khun ha ki kmie ki kpa. Bad kumjuh ruh ka don ka jingbynrap ha kane, lada phi long ki khun kiba burom ïa ki kmie ki kpa, ym dei tang map ïa ki pop, hynrei kata ka jingleh burom jong phi, ka jingkohnguh jong phi, ka ïarap ïa phi ruh ban ïada ïa lade na kano kano ka pop. Jingmap ïa ki pop bad jingïada na ka pop. Jingmap ïa ki pop bad jingïada na ki pop kan jia ha ka jingim jong phi haba phi long kiba burom ïa ki kmie ki kpa. Nangta ter ter, lada phi long kiba burom ïa ki kmie ki kpa, U Blei un sngap kloi ïa ki jingduwai jong phi. Haba ki khun kiba kohnguh burom ïa ki kmie ki kpa ki duwai ha khmat U Blei, U Blei un jubab. Kane ka long kawei ka jingangnud jong bun ki khynnah mynta, bun ki khun. Nga pule, nga la dep pule, nga la pynbiang na dong sha dong, nga la dep PhD, nga la pyntbit ïa lade ha ka pule ka puthi, nga la don ka kam ki jam, hynrei kam don ki ïing ka sem. Nga pyrshang ha bun ngut ki briew, hynrei kam ïadei jingmut shuh. Ngam ju lah ban teh ïa ki ïing ka sem, ngam ju don jingtrei jingtap. Kane ka long ka jingmut jong bun ki khun samla jong kane ka juk. Kum kine ki khun samla, phi dei ban shong jai jai bad puson. Lehse ha ka bynta jong ka jingleh burom ïa ki kmie ki kpa phi la bakla. Lehse phi ki khun, phim shym la burom ïa ki kmie ki kpa kumba phi dei ban burom. Mynta kaei kaba la jia? Haba phi duwai, ka jingduwai jong phi kam ju poi sha U Blei. Haba phi pyrshang ban teh ïa ka longïing longsem kam ju urlong. Haba phi pyrshang ban apply kam ïa ki interview kam ju seisoh. Balei? Ka don ka jingdon na la ka rymbei ïing jong phi. Ha ka por lehse phi dang khynnah khyllung, katba phi la kynjoh samla, phi la pynjaw ummat ïa ki kmie ki kpa. Mynta ki ummat jong ki kmie ki kpa ki dang ïeng ha khmat U Blei na ka bynta ka hok, katba phi ki khun phi dang wad ki kam ki jam, phi dang pyrshang ban teh ïa ka longïing longsem, hynrei phim ju ïadei bad ki samla, bad phim ju ïadei bad ki kam ki jam kaba phi wad. Ka ktien U Blei ka ong, haba phi long kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa, haba phi duwai, U Blei un jubab ïa phi, un map ïa ki pop, un kynshew spah na ka bynta jong phi. Nangta sa kawei pat ka jingmyntoi ïa ki khynnah ki khun kiba burom ïa ki kmie ki kpa ka long, kin dup ïoh jingkmen ha ka jingim. Mano bym kwah jingkmen? Hato don ne ki briew kiba kwah ban im junom ha ka jingsngewsih? Em. Baroh ki briew ki kwah, ki jied ïa ka jingkmen. Mynta haba ngi peit sawdong, ngi lah ban ïohi kam bun ngut ki khun ki long kiba sngewsih, ki long kiba jaw ummat, ki long kiba duh jingkyrmen. Lada phi tied jylliew, kaei ka daw phi dang shong sngewsih? Balei phi duh jingkyrmen? Phi lah ban lap lehse phi long ki khun kiba tam sneng. Haba nga ong tam sneng, lehse phi pyrkhat, hooid, haba ki kmie ki kpa ki ong ïa ngi leh beit. Hynrei wat haba ngi leh ïa ki kam, hato don ne em ïa ka mynsiem ban kñiew pyrshah ïa ki? Lehse ha bar pat phi leh, hapoh jong phi phi kñiew pyrshah. Phim pat pdiang hun mynsiem ïa ki kmie ki kpa kumba ki long. Phi ki khun kiba sngap ïa nga, puson. Lada U Blei u ai ïa ki option ïa phi ban jied ïa ki kmie ki kpa, hato phin jied ïa kine ki juh ki kmie ki kpa ne kiwei pat ki kmie ki kpa kiba donkam standard? Ïano phin jied? Will you be happy with your parents as they are now? Hato phi sngewkmen ne em ban sah kajuh bad ki kmie ki kpa, ne lada U Blei u ai option ïa phi ban jied ïa ki kmie ki kpa, phin jied ïa kiba donkam standard, kam riewspah, kaba kam stad, kam bhabriew? Ïano phin jied? To haba phi don kane ka jingkmen ban sah ryngkat bad ki kmie ki kpa, ryngkat bad ki jingtlot ki jingduna, bad phi kohnguh ïa ki, hangta don ka jingkyrkhu. Nangta ter ter. Lada phi long kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa, ka ktien U Blei ka ong phin im slem, kaba mut phin lait na bun ki jingpang ki jingshitom. Ban im slem, ngi dei ban lait na ki jingpang, na ki jingshitom, na ki jing accident. Ban lait na kine ki jingma, ka ktien U Blei ka ai jingmut ïa ngi, to long ba burom ïa ki kmie ki kpa. Ko hynmen ko para, baroh ki briew ki duwai man ka sngi ban pynjlan ïa ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi duwai, ko Trai, shim noh ïa ka jingim jong nga kloi, nga la thait ïa ka jingim. Mano ba duwai kumne? Tang ki briew ki bym don U Blei. Ki briew ki bym don U Blei ki duwai, nga la thait ïa ka jingim. Balei? Kim shem jingmut ha U Blei, kim shem jingmut ha ka jingim jong ki. Nangta ki ong nga la thait. Ki briew ki pynïap ïa lade ki long ki jait briew ba thait ïa ka jingim. Balei ki thait? Ki im khlem U Blei ha ka jingim jong ki. Ko hynmen ko para, ha kane ka jingpule ba nyngkong, U Trai u la buhrieh ïa ka spah bha na ka bynta baroh ma ngi. Namar phi kiba sngap ïa nga bad ma nga ba kren, ngi long ki khun jong ki kmie ki kpa. Nga don kmie ki kpa, phi don kmie ki kpa. Lehse ki kmie ki kpa jong ngi kim don ryngkat bad ngi. Lehse phi kiba sngap, phi long ba don bok, phi dang ïohi ïa ki kmie ki kpa mynta ruh. Hynrei ïa kiba kam tymmen, ngim don kmie ki kpa ban ïohi ha ka met. Some of you are lucky, some of you are unlucky. Namar ki kmie ki kpa kim don shuh bad ngi. Hynrei ka jingshisha ka long, we are children. Ngi long ki khun. Bad la kha ïa ngi da ki kmie ki kpa. Bad mynta phi donkam ban puson kumno phi la im ha kane ka pyrthei ryngkat bad ki kmie ki kpa. Phi kiba sngap ïa nga, lada phi sngew phi don jingduna ha kaba phi ïadei bad ki kmie ki kpa, lehse phi don jingduna ha ka rukom ba phi kren bad ki kmie ki kpa, lehse phi don jingtlot ha ka rukom ba phi kohnguh ïa ki kmie ki kpa, ka la dei ka por ban pynkhuid. Dei na kata ka daw ka balang ka buh ha khmat jong ngi ïa ka ïing ka sem bakhuid ban long ka nuksa. Mynta ngi wan poi sha ka gospel ban nang ïoh shuh shuh ïa ka jingpynshai halor kane ka pang. Ka gospel ka ïathuh ïa ngi ba ka kmie ki kpa U Jisu ki long ba riewblei, ki long kiba bat niam, ki long kiba leit sha Jerusalem ha ka temple man u snem. Kim dei shuh kum bun ki kmie ki kpa hapdeng jong ngi. Bun ki kmie ki kpa jong ngi kim ju leit Mass. Bun ki kmie ki kpa jong ngi kim ju bat ïa ka dustur Khristan Katholik. Bun ki longïing longsem jong ngi ngim don kane ka dustur Khristan ha ka jingim jong ngi. Bun ki longïing longsem jong ngi ym dei shuh ka ïing ka sem Khristan. Yn ai kren shuh ïa ka ïing ka sem bakhuid. Ka long kam jngai. Ka jinglong khuid ka nang jngai. Wat haba ngim don jinglong Khristan. Namar balei? Ha bun ki ïing ka sem jong ngi ngim pat don Jisu. Lehse ngi ong ngi don Jisu, ngi la buh ïa ka dur Jisu. Lehse ngi ong ngi don Baibl ha ïing jong ngi. Lehse phi ong baroh ma ngi ngi long kiba ïoh pdiang ïa ka baptisma. Ngi don bun ki list kaba jrong ban ong ngi don ki dak ki shin jong ki Khristan. Bun na pdeng jong ngi ngi dang tang sahkut ha ki dak ki shin, ym de ha ki jingleh. Ka don ka jingïapher na ki Khristan ba sahkut ha ka dak ka shin na ka jingim ba shisha. Ka jingim ba shisha kam jngai na bun ngut ki Khristan jong kane ka juk kaba mynta. We are sign Christians. Khristan jong ki dak ki shin. Hynrei u Jisu u pyni ha ngi lyngba ka gospel mynta ka sngi, ngi dei ban long Khristan ba shisha, ba pyntreikam ïa ka lad ka lynti ban pynjanai ïa ka jingim. U Joseph bad ka Maria ryngkat bad u Jisu ki la pyntreikam ïa ka lad ka lynti ban long kiba janai ha ka jingim ka jong ki. Ko hynmen ko para, ngi ïohi bad ngi ïohsngew na kane ka gospel mynta ka sngi. Bad kine ki kmie ki kpa ki la leit sha ka temple. Ki la mane ïa U Trai ryngkat bad u khun. Lehse u khun u la ïeng kam ha khmat jong ka temple. Dei na kata ka daw lehse haba ki la mih na ka temple kim lap shuh ïa u khun. Lehse ki la pyrkhat u khun u la ban don bad ki para khynnah na ka kur jong ki, na ka shnong jong ki, kumba ngi pyrkhat ma ngi ruh. Lehse ha bun ki ïing ki sem jong ngi ngim ju pyrkhat ïa ki khun. Bun ki long kmie long kpa kim shym la tip ki khun ki leit jingïaseng ne em. Bun ki kmie ki kpa kim pat tip ïa ki khun jong ki ki don haei ha ka sngi U Trai. Nangta ngi khot ïa lade ki Khristan. Hynrei haba kine ki kmie ki kpa kim shym la lap ïa u Jisu, ki la tip shai ka dang hangno ki dei ban wad ïa u. Mynta ngan kylli ha bun ki kmie ki kpa kiba sngap ïa nga, haba jia ki khun, phi tip ne em ban wad ïa ki khun? Hangno phin leit wad ïa ki khun? Lehse don ki kmie ki kpa ki tip. Haba jia ki khun, hangno phi dei ban leit wad? Lehse don ki kmie ki kpa ki tip shai ka dang ki dei ban wad ïa ki khun ha ka pata kiad. Lehse ki tip haba jia ki khun ki dei ban leit wad sha khlaw. Lehse don ki kmie ki kpa tip hangno ki khun jong ki ki jia. Bun ki khun jong ngi kim ju wan sha ïing por miet. Bad ki kmie ki kpa ki tip ki don haei, lehse harud surok, ha madan. Ki shong lang bad ki khun, ki para khynnah, ki ïaleh Free Fire. Pha haduh shiteng sngi ïa. Kim ju peit hato ki la leit jingïaseng ne em. Kim ju peit, kim ju bud dien hato ki leit pla pop ne em. Kim ju bud dien hato ki shim bynta Mass Bakhuid ne em. Ki tip tang ïa kane, lehse ki lah ban don bad ki paralok ha khlaw, harud surok, ki dang ïalehkai Free Fire namar phi la pyndit ïa ka mobile phone. Ne da ka bor la jong ki la pyndit, ki la manage ban pyndit. Ne da kaba tuh ïa ka pisa na ka pla jong phi ka kmie. Ne da kaba tuh ïa ka pisa na ka pla jong phi u pa, u la manage ban thied ïa ka mobile phone ban ïaleh Free Fire ne ban contact samla. Phi tip tang ïa kane lehse. Hynrei ka kmie ki pa jong u Jisu ki tip shai ka dak hangno ki dei ban wad ïa u khun haba u la jia ha temple. Ki la leit beit sha temple. Kim shym la leit wad sha ïew ha Jerusalem. Ki la leit beit sha temple. Ka jinglong jong u khun ka long kaba ïapher na kiwei pat ki khun. Katno ngut ki kmie ki pa ki lah ban ong haba jia ki khun, hooid, u khun jong nga u lah ban don ha ïingmane. Katno ngut ki kmie ki pa ki lah ban ong haba jia ki khun, hooid, ki khun jong nga ki lah ban don bad ki father ne ki sister ki ïarap kam ha ïingmane. Duna ba ki khun kiba jia kumne ha kane ka juk mynta. Namar ki khun kim don por shuh. Hynrei lehse ha ka por jong phi ki kmie ki pa, haba ki khun ki jia, phi lah ban ong, hooid, ki khun ki lah ban don ha ïing father ne ha ïing sister, ki dang ïarap kam. Lehse ha ka por jong phi ki kmie ki pa. Mynta ngin ym lap shuh ïa kum kine ki khun. Duna ba ki khun, namar ka por ka la kylla. Juk ka la kylla. Bad ngim nang shuh ban pynïaid ïa ki khun jong ngi. Ko hynmen ko para, haba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka ïing ka sem bakhuid, ka la dei ka por ba ngin puson ïa lade. Ha kano ka dur ngi pynïaid ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ko hynmen ko para, haba ka Maria ka la ïakynduh u Jisu, ka Maria ka la kylli, ko khun, balei phi la leh kumne ïa ngi? Ka Maria ka burom ïa u Pa. Ka Maria ka la ai kyrdan ïa u Pa ha ka jingim. Kam shym la kyntait ïa u Joseph bakhuid na ka jingim. Ha kane ka juk kaba mynta, bun ki longkmie ki kyntait ïa u pa kaba ïadei bad ki kam ki khun. Barabor kim ju ai burom ïa u pa, ki ong kumno pynban, balei ko khun phi pynsngewsih ïa nga? Imat u pa um don jingsngewsih shuh halor ki khun. Lehse lyngba ka ktien kaba phi kren ha ki ïing ka sem, phi la bret jngai ïa u pa ha ka bynta ban pynïaid ïa ki ïing ka sem. Hynrei hangne ka Maria ka la ong, u pa bad ma nga ngi la khuslai shaphang jong phi. Ka Maria Theisotti kam shym la ong ma nga bad u pa. Bun sien, there is a language problem in the family. Ka don ka jingkulmar namar kim nang shuh ban pyntreikam ban kren ïa ka ktien da kaba burom markylliang. Ko hynmen ko para, haba ngi puson shaphang ka ïing ka sem bakhuid, nga khot nga wad ïa phi ki kmie ki kpa kiba sngap ïa nga, ryngkat bad ki khun jong phi, lehse ban pynjanai ïa ka jingim jong phi, pynjanai ïa ka ktien jong phi, pynjanai ïa ka akor jong phi, pynjanai ïa ka jinglong bariewblei jong phi, pynjanai ïa ka rukom ba phi im ha ka ïing ka sem jong phi. Lym kumta, nga pynkut biang, ka don ka jingma ïa ka ïing ka sem. Bun ki jingkren jong nga, nga kdew jingma mynta. Bun ki ïing ki sem ki im ha ka jingma. Namar balei? Ngi la pynduh noh ïa ka akor ka burom na ki ïing ki sem. Ngi la pynduh noh ïa ka jingriewblei na ki ïing ki sem. Bun ki ïing ki sem jong ngi ym dei shuh ki ïing ki sem Khristan. Bun ki ïing ki sem jong ngi ka long ki ïing ki sem Jentil. Ngi shu khot ïa lade ba ngi long Khristan, hynrei ngim don shisha ïa kano kano ka jinglong Khristan. Yn ai kren shuh Khristan Katholik. Wat ban khot ïa lade Khristan ruh ngim don da ka shin. Te kumno ngi lah ban long Khristan Katholik? Ko hynmen ko para, katba ngi rakhe ka sngi burom jong ki ïing ki sem bakhuid, puson ïa lade. Ha kano ka dur ngi dei ban kyntiew burom ïa ki ïing ki sem? Phi ki khun, phi la sngap bha? Lehse kito ki bym pat sngap, lehse phin sa nang sngap hadien. Hynrei kynmaw, ka don ka bor ha ka jingïeit bad ka jingïeit burom ïa ki kmie ki kpa. Ka don ka bor bad ka jingkyrkhu ïa ki khun kiba burom ïa ki kmie ki kpa. Ngin nang duwai ba U Trai un kyrkhu, un pynshai ïa ngi. Ko Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ki ïing ki sem bakhuid. Me la nang heh nang san ha ki ïing ki sem, ha ka jingstad, ha ka jingtieng burom, ha ka jingaiei. Kyrkhu ïa ngi ba ngi ruh ngin nang heh nang san ha ka jingaiei, ha ka jingstad, ha ka jingkohnguh hapoh ki ïing ki sem. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin pyndem ma ïa ka jingeh ka jong ngi. Mynsiem 361. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da u Mynsiem. La kha na Mari Khei Sohdiñ. La shah leh pynsha sahnarphna. La shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat. Hadien kata u kiew sha bneng. U shong ha ka khmat U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. La ngeit ha U Mynsiem Bakhuid. Ha Balang Katholik bakhuid. Ha jingmap pop, ha jingmihpat. Bad ha jingim kaba jukut. To ngin ïa kyrpad ïa U Kpa jong ngi uba ha bneng, da ka jingïasaid jong ka ïing ka sem bakhuid, U Jisu, ka Maria bad u Joseph. Ba u Kpa Bakhuid, u Bishop, ki lyngdoh bad ki katekis jong ngi kin phikir ïa ka balang kumba ka Maria bad u Joseph ki la phikir bad kit khia ïa la ka ïing ka sem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ba ki Khristan jong ngi kin sngew ba ki ïing ki sem jong ki ki long ki ïing Blei barit, ha kiba ki dei ban im bad la ki khun jong ki da ka jingduwai bad ka jingtip briew tip Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ba ha ki ïing ki sem jong ngi kin don ka jingïadei jingmut, ka jingïaieit markylliang bad ka jingïaishah ha kiei kiei baroh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ba ki kmie ki kpa jong ngi kin pynsan pynrangbah ïa la ki khun ha ka jingtieng Blei, ha ka hok, ha ka jingshida, bad ha ka mynsiem aiti lade ïa ka kam balang bad ki para briew. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ba U Blei un plie lad plie lynti ïa ki ïing ki sem kiba la pra, ne kiba don ha ka khim jong ka jingkyrduh ne ka jingpangjur. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei Trai Kynrad, ïarap ïa ki kmie ki kpa kiba don hangne bad ban pynlong ïa ki ïing ka sem jong ki shidur bad ki ïing ka sem bakhuid. Ai ba kin im katkum ka gospel ha kata ka rukom ba ki marjan marpa jong ki kin shakri sha ka balang. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 370. Shim jingrwai nombar 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Wan bad u ba leh bynriew, ba u Kpa jong me u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud, ha ki kti jong u Lyngdoh. Lem ka met ka snam u Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, ngin kñia na ki kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka bynriew jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ngi tyrwa ha me ko Trai ïa ka jingkñia jingpynïasuk da kaba kyrpad rit ba lyngba ka jingïasaid lem jong ka Kmie Basotti U Blei bad u Joseph Bakhuid, men pynskhem ïa ki ïing ki sem jong ngi ha ka jingaiei bad ka jingsuk jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei ka dei kti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar lyngba jong u kata ka jingïakylliang bakhuid kaba la ai biang ha ngi ïa ka jingim ka la shai phyrnai da ka burom mynta ka sngi. Haba ka ktien jong me ka la shim ïa ka jingtlot jong ngi, ym tang ba ka jinglong briew ba ïap ka la ïoh pdiang ïa ka burom bymjukut, hynrei da kane ka jingïasoh ba phylla ka pynlong ïa ngi ban im junom. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad da ka jingkmen ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor U Blei ki paid, bad pyrthei ki ïaroh. Ka jingïaroh Hosana, Hosana sha jrongthaw U Blei, Hosana. Ka jingïaroh uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki ïaroh. Ka jingïaroh Hosana, Hosana sha jrongthaw U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei bad ka jingïeit kaba skhem, to ngin wanrah ïa ka longïing longsem jong ngi sha kane ka duwan ka dupat. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban pynkyntang bad pynkhuid ïa ki ïing ka sem jong ngi, ryngkat bad ki kmie ki kpa, ryngkat bad ki khun ki kti, ryngkat bad ki hynmen ki para. Ai ba ngin nang ïoh pdiang pura ïa ka jinglong U Blei ha ki ïing ka sem jong ngi, ba ngin dup lah ban sah jngai na ki pop, na ka jingawria ka jingbrai kaba pyntngit, kaba pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki ïing ki sem jong ngi, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. sien ba ngi bam ïa une u kpu. Bad ngi kiew na kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai. Kham kyrpang, nga khot nga wer ïa phi baroh ban duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong phi, na ka bynta ki ïing ki sem Khristan, ba ngin long shisha kiba dap da ka bor jong U Blei, ba ngin lait na ka jingsniew, na ka jingawria, ka jingbrai kaba pynjot ïa ka longïing longsem jong ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka kynhynñiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Lap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ïeng markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit na ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, Ha khmih u khun lamro jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh to kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun lamro. Hynrei shuwa ban dang da ktien ka mynsiem jong nga kan sa kiar ïa me. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. To ngin pdiang ïa U Jisu ha ka Communion mynsiem. Thrang ïa U Jisu ba un wan ban pynkhuid pynkyntang ïa ka longïing longsem jong ngi. Ko Trai Jisu, ko Nongpynim jong ngi, ko Nongsiewspah jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me ha kane ka ïong jong ka sngi kha jong me. Me long Kynrad jong ka jingim jong ngi. Me la wan jngoh ïa ngi sa shisien lyngba ka jingpynthymmai mynsiem jong ngi. Me kloi ban wan sah bad ka ïing ka sem jong ngi. Me kloi ban pynkhuid ïa ka ïing ka sem jong ngi. Jisu, ngi long kiba bit bun ki jingtngit namar ka jingleh sting jong ngi. Ngi kum u kpa, kum ka kmie, kum ki khun, ngi don jingduna har rukom. Map ïa ngi, saikud ïa ngi da ka jingïeit bun jong me, da ka jingisynei jong me. Ko Jisu ba ïeit, pyllait lut ïa ngi na baroh ki daw kaba pyntngit ïa ka ïing ka sem jong ngi, na baroh ka jinglong kaba pynjot ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ngim don jingsuk, ngim don jingïeit, ngim don jingïatylli namar ka jingkwah ïalade jong ngi, namar ka jingawria, Namar ka jingbrai, namar ka jingbishni, namar ka jingtharai sniew, namar ka jinglong khlem Blei, ngi la kylla long ki khun kiba jngai na me. Ngi long ki khun ba tyngeh ba map ïa ngi. Pynlong bakhuid sa shisien ïa ngi iwei pa iwei. Ai bor ïa ngi Jisu, ba ngin dup lah ban pyndem mai, ba ngin dup lah ban kyntiew burom ïa ka ïing ka sem jong ngi kum ka ïing ka sem Nasareth. Ko Joseph bakhuid, ko Maria Theisotti, ïasaid lem na ka bynta ki longïing longsem, na ka bynta ki ïing ka sem baroh kawei. Ai bor ko Trai, ai bor ha ngi iwei pa iwei mynta. Ngi kyrpad, ngi khot sngewbha ïa me ko Jisu, ba men ktah ïa ngi, ba men pynkhoi pynkhia ïa ngi. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa ki jingtlot ki jingduna, ïa ki jingpang ïa ki jingshitom. Don ki khun kiba ïam sngewsih namar ka jingkhlad jong ki ba ïeit ba thoiñ jong ki ha ka sngi burom Christmas. Don kiba sngewsih namar ka jingpang jong ki. Ai bor ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Pyndem mai ïa ngi ko Jisu, thaw thymmai ïa ngi ko Jisu. Shimti ïa ka longïing longsem jong ngi, ka ïing ka sem jong ngi. Ai bor ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki khun samla kiba wad ïa ki kam ki jam, kiba kwah ban ïathoh. Ko Jisu, kyrkhu ïa baroh ki khun. Kyrkhu ko Trai ïa ki khynnah khyllung baroh. Kyrkhu ïa ki longkmie longkpa. Kyrkhu ïa ka balang bakhuid baroh kawei mynta. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba da ka bor jong kine ki jingmaïa ba kyntang, yn ïai pynskhem ïa ka jingim jong ngi da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, pdiang ïa ka jingkyrkhu halor jong phi, halor ki ïing ki sem jong phi. To U Blei jong ka jingbha bymjukut, uba da ka jingwan long briew U Khun jong u, u la beh krat ïa ka jingdum na kane ka pyrthei. Bad da ka jingkha ba don burom jong U Khun jong u, u la pynphyrnai kane ka por ba kyntang tam. Un beh krat na phi ïa ka jingdum jong ka pop, bad un pynphyrnai ïa ki dohnud jong phi da ka jingshai jong ka hok. Amen. To U Blei uba la mon ba ïa ka jingkmen bakhraw jong ka jingkha ba pynim jong U Khun jong u, yn pynbna ha ki nongap langbrot da u angel, un pyndap ïa ki dohnud jong phi da ka jingkmen, bad un pynlong ïa phi ki nongïalap ïa ka gospel jong u. Amen. Bad to U Blei uba dap da ka jingwan long briew U Khun jong u, u la pynïasoh ïa ka pyrthei bad ka bneng, un pyndap ïa phi da ka jingaiei jong ka jingsuk bad ka jinghun jong u, bad un pynlong ïa phi ki nongïoh bynta bad ka balang ha bneng. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ki jingrwai pynkut na ka nombar 28. Na ka nombar 28. Jingrwai Christmas, ki angel ki rwai, bad ki nongap langbrot sha lum ba jngai, kiba ap langbrot ba dem ba thiah, ha jingtriat ka miet ba kynjah jah. Noel, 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 la ka ïohsngew ki Israel, to kmen, to kmen. shai sha jngai na ki jingshai thaba ha pyrthei U Trai, ka tyngshaiñ phyrnai por miet bad sngi. Noel, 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 la ka ïohsngew ki Israel. To kmen, to kmen, to kmen, to kmen, la ka ïohsngew ki Israel. Ko paralok, shibit ha ka por nohsngi por 2 baje ngin sa don ka jingmane sakramen, ngin sa don ruh jingduwai pynkoit, khamtam eh ïa ki longïing ki longsem jong ngi mynta ka sngi, khamtam eh ba ka dei ka sngi jingkynmaw burom ïa ka ïing ka sem bakhuid ha Nasareth. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen.